Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Ka jingwan thombor bad rong tuh ïa ki mar rep kiba bun jait, kum ki dieng kwai bad kiwei kiwei, kumjuh ki spah mariang, kum u maw bad ki shyiap, da ki briew na ka ri Bangladesh ha ki thaiñ khappud jong ka thaiñ Ri War Jaintia, ka nang kiew kat nang mih ki sngi ha ki jaka kum ha ka shnong Muktapur, Amjalong Kyrweng, Amsku, Rhongkum, Amdoh, Amlympiang, Riah Jalong, haduh Tamabil bad Dawki. Hapdeng ka jingshah ïeh beiñ bad ka jingsniew palat ka surok naduh Muktapur shaduh Dawki, kaba la wanrah jingeh ïa ki paidbah jong kylleng ki shnong ka Ri War Jaintia. Ki thaiñ ki mad ïa ka jingeh kaba khraw ha ka rep ka riang bad wat ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap na ka jingwan rong tuh ki briew napoh ri Bangladesh. Ki shnong ba kynthup ruh ïa ka Jaliakhola, Huroi, Hingaria, Borghat, Kharkhana, Sanghat, Hawai Bhoi, Hawai Sutnga, Lakroh, Lumpyngat, Kwator, Amlanai, Syndai, Jong Uchen, Trangblang, Pdeng Chakap bad Amlari, ki mad jingeh halor ka jingsniew ka surok kaba khlem don kiba phai khmat da ki phew snem mynta. Katkum ka jingkynmaw jong nga, ki muster roll ki don bapli. Ki muster roll ban ong ïa kata ki trei shitom dei ba ki don ki muster roll ba ki paidbah ki ïoh ban ïaid lynti ha kane ka surok. Kum ban ong shi kyntien, kane ka surok ka dei u thied snam jong ki paidbah jong ka Ri War. Baroh ki paidbah jong ka Ri War, naduh Jaliakhola, naduh Hawai Bhoi, naduh Muktapur, naduh ki Sankhat, naduh ki Kharkhana, baroh ki shnong kiba don ha Ri War hi ki pyndonkam ïa. Kumba tylli ki shnong? Ïa 15, 20 tylli. Hapoh 30 tylli ki shnong ki pyndonkam ïa kane ka surok ban leit khaïi pateng, namar baroh ki shnong Ri War hi kiba im da kaba rep kwai, rep tympew, ki kit ïa u kwai tympew na Bri bad ki leit die ha Dawki. Ka dei ka jaka, ka ïew kwai kaba heh tam hapoh Ri War jong ngi mo. Te ki kit ïa u kwai na ki Bri bad ki leit die ha Dawki, ki pyndonkam da kane ka surok. Hynrei mynta katkum ka jingkynmaw jong nga ha ki tharai ki 35, 40 snem, ym ju don ba ktah ïa kane ka surok. Na baroh ki MLA kiba wan ha ka bor ruh kim ju leh, kim ju repair ïa kane ka surok, ngam tip ha kano, balei ki leh kumta. Te don bok ba ki don ki muster roll, ki paidbah ki dang lah ban pyndonkam ïa kane ka surok. Na ka por sha ka por kumba phi la sngew mynne na ki katto katne ngut ki rangbah shnong kiba phi la ïakynduh. Te ngi la ïakren, sha ïakren hi man ka por, hynrei teng teng ka shu long noh, long la kumba bitar. Ka jingshisha kum ki nongmihkhmat ka dei ka kamram jong ki ban peit ïa ka khia ka shon jong ki paidbah, ïa ka jingeh jong paidbah. Hynrei imat kumba kane ka surok kam ai jingmyntoi ei ïa ki. Na kata ka daw ym ju don ba peit, ym ju don ba repair lane ban pyrkhat ïa kane ka surok. Ngam tip na ka daw aïu. Ngi don ka jingthmu ban leit kren ïa ka PWD ban ong balei, kaei ka daw ba phim repair ïa kane ka surok, balei phim pynbha ïa kane ka surok, namar ba ngi kum ki paidbah kiba pyndonkam ïa kane ka surok ngi shim jingeh haduh katta katta ban pyndonkam namar ka la sniew palat. Tang ban ïaid da ki kali babha ruh long sngewpang met, long sangsot haduh katta katta. Hap pyndonkam beit da ki Bolero, teng teng la long kumba ïaid da ki four wheel. Da ki four wheel ne Shaktiman ba lah ban ïaid ïa kane ka surok. Na ka liang ka Synduk Bah Shnong man ka por ngi ïa long meeting, ngi la ïakren namar ba kawei pa kawei ka por ki rangbah shnong na kane ka thaiñ ki la kyrpad sha ngi, te ngi la thoh bunsien wat ha ki khubor ngi la ai. Te ka shem jingeh haduh katta katta, kumba ong i Bah Kmen ba na ka por sha ka por kane ka surok la ïaid, ym don shuh ba peit. Naduh hyndai haduh mynta, naduh ba ngi dang khynnah ngi kynmaw ba ka long kumne beit. Te kawei kaba nga sngewsih mynta ba ka dei ka por ba shu ong noh mynta kane ka por ka dei ka por kaban heh kane ka ïew ka hat. Phi la ïohi mynne la sdang ka ban ot noh ïa u kwai na kane ka thaiñ, baroh hi kane ka thaiñ ki hap ban leit ïew sha Dawki. Te ka jingeh naduh ki longkmie longkpa ki la ud ba naduh Lumpyngat, kumba ong mynne, naduh Hingkaria Huroi ki ïaid lyngba kane ka surok ha ka por tlang, namar ki lait nangtei napoh Borkhat, ki wan naduh Huroi, Hingkaria haduh Lumpyngat, Jaliakhala shaduh Dawki. Te hynrei haba nga ïohi ïa kane ka surok ka long ka jingjaw mat ba peit ïa kane namar ba ka sorkar kam peit ei ei, khamtam eh ka PWD kaba dei peit ïa kane ka surok, imat kam don kyrteng ha ka office jong ka PWD. Naduh ba ngi tip ba ka long beit kumne. Te ngi na ka liang ka Synduk Bah Shnong ngi la thoh bunsien. Te mynta ruh ngin pyrshang katba lah, ngin sa thoh biang ka memorandum, ngin leit ai sha ki bor bahalor. Lada ki pdiang kin leh noh wut wut. Namar ha kine ki bnai December ka dei ka bnai kaba ki paidbah ki shongshit ïa ka ïew ka hat. ka dei ka bnai kaba ki ïa pyndonkam ban leit sha ïew shad ban die ïa u kwai tympew. Khamtam ka Christmas ki don ki spot, ki tourist 30 jait ba ngin leit ha Dawki. Dei ka wanrah ka jingmynsaw ïa kine ki paidbah. Ki ïohi mynne ngi la wan naduh Mynta-pur, ka la don shisha kane ka jingma na ki jingkieng. Don kine ki jingkieng dieng ki la ktah. Bad ki don kito ki jaka kiba ur kiba tang ban lait ka surok. Te ngi la ïohi mynne ba ïa kane ngin sa thoh biang sha ka government lane ka sorkar ba kan peit lem halor kane. Te lym kumta lada kim peit ngin pyrshang ban wad ki lad ki buit ban thoh wat sha ka government, wat sha u governor ruh ngin hap ai ka jingthoh lyngba ka Synjuk Rangbah Shnong. Katkum ba ngi la ïakren ha kine ki sngi, te ngin sa ïakynduh ha kine ki sngi hi ban ïakren. Lym kumta lada ka sorkar kam leh ei ei, ngin pyrshang katba lah ban thoh wat sha ka sorkar Delhi ruh ngin sa ïakren ïa kane ka surok. Halor kane ka jingeh jong ki paidbah kane ka thaiñ, ha ka 13 tarik mynta u bnai Naiwieng, ki nongpathai khubor na kane ka nongbah Shillong hapoh ka jingïalam jong Bah Coleman Pohshna, uba dei u President jong ka Synjuk ki Rangbah Shnong War Jaintia, ryngkat u Secretary jong ka Coordination Committee on International Border, CCIB, u Bah Kmen Myrchiang, bad u Bah Thomlin Surong, uba long u Rangbah Shnong jong ka shnong Amlanai. Ha kajuh ka por uba long ruh u President ka seng ki nongrep kane ka thaiñ, ki la leit jurip ïa kane ka thaiñ da kaba ïakynduh shuwa ïa u Rangbah Shnong ka Muktapur, u Bah Clip Pohtam, uba ryngkat bad ka Executive Committee jong kane ka shnong ki la pynpaw ïa ka jingsngewkhia ha kaba ïadei bad ka jingpynslem ka sorkar ban shna noh ïa ka ïew khappud ne ka border haat ha kane ka shnong, ïa kaba kum ka shnong hi ka la ai ïa ka jingmynjur ïa ka jaka ryngkat ki kot ki sla sha ki bor sorkar na ka bynta ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot lyngba ka ïadie ïathied ha kane ka thaiñ. Ha kawei pat ka liang kine ki riew rangbah ki la jurip ruh ïa ka surok kaba pynïasoh ïa ka shnong Muktapur bad Dawki, kaba dei ruh ka surok kaba la rim tam bad shah ïeh beiñ ha ki bor sorkar bad ki nongmihkhmat. Hangne ngi donkam ïa ka ïew. Ka ïew naduh mynshuwa ka don. Te na ka liang jong ngi ngi la ai na ka jaka ïa ka sorkar. Ha baroh ki department ki la wan hangne, naduh custom, DC, naduh ki baroh. Ki la thew la wah ïa kane ka jaka ba kin shna ïew hangne. Te haduh mynta la 3 snem tam pat long ei ei. Pat long ei ei, mat ki nang liang ka Bangla ruh ïa sngewthuh kumno ki ïaleh te tang ngi ap shi ap duh mynta. Te ngi kwah na liang ka shnong jong ngi, na ka liang ka area jong ngi, elaka jong ngi kwah ban leh ïa na ka ïew wut wut ka ban roi ban pai ban roi ka ïew ka hat nangne. Namar kane ka ïew mynta ka nang rit nang rit ka ïew Muktapur. Ngi kwah ban pynkiew biang ïa ka ïew ban long kumba ju long mynshuwa. Kum mynshuwa phi don ta ka jingïakhaïi pateng baroh artylli kari. Hooid, ka don. Mynshuwa ki wan ba artylli kari na Bangla nangtei, na Pakistan nangtei, ka ïew ka heh bha na Muktapur. La bra nam ba ka ïew kaba heh Muktapur. Te man ka saw sngi. Saw sngi da long ïew. Long arsien sngi ïew. La long kumta. Mynta ka ïew ka rit bha mynta ka ïew. Duna ka khaïi ka pateng. Kwah ban pynheh ïa kane ka border haat. Lada ka sorkar ka pynkhreh kut wut ban long pyntreikam noh ïa kane ka ïew. Te ki kot ki sla na nong sdang ngi la ïathoh ïasain bad ki doloi, ki sordar, bad briew sorkar ruh, bad ki BSF, custom, ngi la sain ha kawei ka kot, ngi la phah noh sha Delhi. Haduh mynta ym ïoh jingtip ei. Mynta ngi kwah mynta ban long ka ïew wut wut. Ban shna sorkar ïa ka ïew donkam. Namar ka kam kan ïaid shaphrang, ban im paidbah baroh. Lada ka ïew ka long hangne, kumjuh long na state ruh ki long myntoi hi, national myntoi hi. Ki bym ïaid ïew ka ïaid hi kata ka por, lada ka long ka ïew kaba thikna mo. Ha kawei pat ka bynta, ki dak thombor jong ki nong Bangladesh ba wan kit tuh ïa ki maw bad kumjuh kiwei de ki mar rep, ka la paw shai hadien ba kine ki nong Bangladesh ki la nud ruh ban jam ïa u pud palat da ki spah mitar na ka ri jong ki. Kine ki rangbah ki la leit ban jurip ïa ka wah Amsku, ha kaba ki la ïohi ba ki jaka rep jaka riang kum u kwai ki la shah pynduh bad rat naphang ha ki nong Bangladesh kiba wan kit tuh ruh ïa u maw na kine ki jaka. Hadien ka jingjurip ïa kane ka thaiñ, u Bah Kmen Myrchiang u la ïathuh ruh ba katkum ka jingïoh ujor ba la ïoh pdiang na u Bah Chui Pohrmen, ha ki bnai slap lei lei ka jur bha ka jingwan rong tuh ïa ki maw da ki nong Bangladesh kiba wan da ki spah tylli ki lieng bad da ki hajar ngut ki nongtuh, ïa kiba ki bor pahara jong ka Border Security Force ruh kim ju leh ei ei, hynrei ki shu peit tang da ki khmat. Ka long kaba phylla ba kumno kine ki dkhar ki ïoh ban wan tuh maw mynmiet da ki spah spah ngut, da ki spah spah lieng ki ïa wan shane shapoh India, ki ïa rung kumba 100 kilometer, palat 100 kilometer, da phi peit na shadien jong nga u maw dang bun. Hynrei na shane shakhmat ym don maw shuh. Ki la ïa rung lut ki dkhar baroh. Te Ym tang katta ki pynkhyllem ïa ki dieng kwai, ki dieng soh, ki dieng bad ki ïakit ki ïarah sha Bangla. Ki ïatih ïa u maw ba don hapoh bri, hapoh bri. Da peit tharai da ki 1000, 2000 tynrai ki kwai ki la julor. Te mano ban shim jingkitkhlieh ïa kata. Phi, te ngi na ka liang ka CCIB halor ka jingkyrpad na ka liang ka CCIB, na ka liang ka seng ki nongrep, na ka liang khamtam na ka liang ka synjuk jong ki rangbah shnong. Halor ka jingud jong ki paidbah, halor ka jingud jong ki trai khyndew, ngi hap ban wan peit, ngi hap ban wan survey ïa kane ka jaka bad ynda ngi ïohi ïa kane, ngim sngew, ngim lah shuh khlem da khot ïa phi, khnang ba phin lah ban ïohi da ki jong ki khmat haduh katno ka jingshah julor jong kine ki jaka bad kaba phylla kumno ki khar Bangla ki ïoh ban wan sha kane ka jaka. Hato ki BSF ki leh aïu? Kiba ka sorkar ka buh khnang ban peit ïa ka jingwan rung tuh jong ki briew na sha Bangla, shapoh India, ki leh aïu? Ynda ngi kylli ïa kane ka jingkylli ha kine ki nongshong shnong, ha kine ki trai, ki ong ba ngim nud ban ïakren bad BSF namar ki BSF ki mai ïa ngi. Ki dom ïa ngi ynda ngi kylli balei phim leit peit kine ki khar Bangla. Balei phim khang ïa ki ba ki wan tuh maw namar bapli kine ki nongrep kim lah ban leh ei ei, u khar Bangla wanrah bad ka wait bad u sum bad ki wan da ki spah ngut, da ki spah tylli ki lieng ki ïa wan. Te ki ong ngi ngim nud tur, ngi hap ban leh shah katba ki mon. Katba u BSF pat u shu peit kai. U BSF u shu peit kai ynda ngi kylli ki ong ka don ka jingïakut ba ka don ka jingïateh ba ki ai pisa ïa ki ba kin wan rung shapoh India ban ïa tuh ïa u maw. Te ka long kaei kaei kaba sngewsih na ka liang jong ngi kum ki paidbah kiba ïarap ïa kine ki paralok. Ka long kaba sngewsih haduh katta katta ban tip ba ki nongïada ri jong ngi ki shah ïa ki bar ri ban wan tuh ban wan pynleh pynjulor ïa ki lum ki wah, ïa kine ki um ki wah jong ngi ban tuh ïa u maw bad khamtam ïa kine ki nongrep kiba shah pynjulor. Hato ka sorkar kan leh ka tip ne em ïa kane? Hato mano ban bujli pat ïa kine ki kwai kiba la shah pynjulor, kiba la shah kit shapoh Bangladesh? Hato phi la ujor ne em sha ki bor district? Hooid, ngi la ujor shisien shapoh, la ar lai sien hi la ïakren bad ki bor kiba halor hynrei ym don ba, kam don kano kano ka jingteh lakam lane kano kano ka jing phoida halor kata ka jingkren jong ngi. Te na ka liang ki BSF ruh la ar lai sien la ïakren bad ki, ki la ong hi u commander jong ki u la ong ban ai ïa kata ka jingïada hynrei tang shu phet ma ngi ka long beit kumjuh. Ngi la ïoh ïa ka jingujor na ki rangbah shnong, na ki nongshong shnong. Te nga ha katu ka sngi Thohdieng mo, nga la wan ai ka memorandum sha u Chief Minister, ngi la ai copy sha u Chief Secretary, sha u Home Minister, bad ngin ai ruh sha u DC. Te u DC ngin sa ai noh mynta hi, namar ngi la dep ai ïa ki bor ba halor ba kin peit halor kane. Bad kumjuh ïa u General Pulit jong ka Meghalaya ngi la dep ai ka copy. Te ngim tip shuh ha kane ka nongrim kumno kin leh. Te ha kane jingpeit jong ngi te ka long kumne te ka long kaba eh ïa ngi ki paidbah hangne. Te ngi wan khnang ban khot ïa phi kum ki nongrah khubor ban pyni ha ka khmat ka sorkar ba kan paw shisha da kane ka kam. Phi ïohi da lade ba kane ki bri kwai baroh kum la kren ne rangbah ka la jia shisha. Ym dei ba ngi shu khot ïa phi, hynrei ka la don shisha ka kam kaba ki la leh phylla ha kane ka area. Ka jingjngai ka la kot ha ka 1 kilometer tharai na u pillar shaduh hangne. Kilometer duna. Te ka long kaba sngewsih kein. Te ngi na ka liang ka Synjuk Bah Shnong ruh ngi la dep thoh ïa ka memorandum sha u Chief Minister. Te ngi khmih lynti ha kine ki shisngi sngi ba kin shim take up ïa kane ka jingthoh jong ngi namar ba kin sa wan peit ba kin leh ei. Te ki paidbah ki ong lada phim wan kum ki rangbah jong ngi te ngi la shem shitom. Ba phai na ka liang ki BSF ruh ngi la ïakren ïa ki, ki ong ba ki BSF ki don hangto, ki khmih hangto, kim kren ei te. Ki don tang ka jaka ba ki shong, kin ym kren ei. Te ki dkhar Bangla ki la leh mon. Ngi ha ka liang jong nga nga long uwei u rangbah shnong Amlynai. Haduh nga la form ïa ka seng hapoh Amlynai na bynta ban kit ban bah ïa uno uno u shem nongrep, u nongrep uba don ka jingeh, nga leit sha sorkar. Mynta nga sngew nga ïoh ka kabu ban pynpaw ha khmat jong phi ba hangne thaiñ border jong ngi, shano kita ki nongmihkhmat paidbah ki ban peit ïa u kup shiliang u sem shiliang, bad shano kita ki VDP, Village Defence Party. Lada kine ki don kata ka jingsngewthuh katkum ki kyndon jong ka aiñ, ki lah ban report sha kaba dei peit ïa kane. Nga ngeit skhem ma phi la wan lang hangne ka por ba phin kyntu lang lang ba ka jingthoh. ha kot khubor ba ka sorkar India, ka sorkar Meghalaya khnang kan shim khia ïa kane. Lada ka don ka jinglait nangne, nangne ka shiliang kan ïuh ruh shaba sien shatei kaba shanang. Na kaba rit kan poi sha kaba heh. Namar kata ka kyrpad ïa ka lyngba kane ka kot khubor lyngba ma phi, sngewbha ban ai ka jingpynshai lyngba ki paidbah ka ri Meghalaya ka ri India kumjuh. Lada ka lait nangne na Umsngoh baroh ka War Jaiñtia kan sa ïuh lut khar. Nga u trai jong kane ka bri kwai. Ba shah pynjulor. Ba shah pynjulor ma ngi. Ki wan tuh nongdkhar, ngam tip kano ban ai kano ban shim tang ban nga da shu ïa da beit tang ha ka jaka ka jong hi. Ha kano rukom ki wan, kumno ki wan? Ka ïa na lait. Ki wan ka ïa ban la lama. Sha, sha, ka jong Khasi. Ki wan da ka por synñia ka por. Por ne, por synñia. Ki wan da ka spah ngut da ka hajar lieng. Da ka spah, da ka saw spah, san spah lieng ki wan. Ngi mut ngi da ïa ka ri khih ka khan jong hi ruh ngim lah. Ba long marwei da ki BSF ruh ki long tip ki bam ne kumno na ngam tip. Na kata ngi. BSF kim ong ïa. Kim ong ïa. Ki markhmat ki peit ruh kim lah ban kem, kim lah kem. Kim shu peit ka kumne kim shu ong. Tu peit ki di public shu ong ki, "Hei, bhago, bhago." Ki ong kumta. Ki wan ki dkhar BSF. BSF te. Em ki dkhar Bangla ki wan, ki wan tuh kwai ne ki wan da kawei ka rukom? Ki wan tuh maw, ki wan tuh wan khloh na ki bri ba sah kwai jong nga. Kwai maw. Kwai maw da ka ïoh da ka deng, ka deng ïoh da ka chicken. Ki rah da kiei ki tiar? Ki rah da kiei, da u lyngka, u jumphol, u ai, u chyrnot mo. Chyrnot, welcha, u bakho. Ka jia man u snem tang ba kam long kum u snem, u snem te la long palat ken tang ban tang ka jar ym ïoh, ym ïoh shuh ban bam. Ha long ma du 200, 300, ha la 1000, 3000 trai kwei te la shet. La duh. Ka jingrep singto la ka la lut te, ka jingrep jong ki khun jong ki pyrsa jong ma ngi ruh. Ngi jum ba heh ka ïing nga la kyrsan mut ban rep ban long briew long dap ja dap bam ki khun ki pyrsa. Te long kumne te nga la jingjia te kumno. Ki wan beit tang ka por mynmiet ne mynsngi mynstep? Mynsngi ruh 1 baje 2 baje ki la wan. Por sngi kumne ruh kim, por sngi kumne ym wan tang ki wan haduh katta kan 1 baje 2 baje la poi. 5, 6, 10 na ka 10 ngut katta. Ki wan pynlang maw por miet ban haduh ki kit shi miet shi miet.